Ngi pediang sobhai phi sha kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan ra sha phi ya ki jing ya kren bat ki jing tip sha phi halor ki phang ba pher ki be dei bat ka koi ka kya. Kublai phi baro nagdu darshan kendra Shillong sashi sien gi pediang sobhai phi hakani ka janmiet shakani ka program Health Essentials ka program ka bana ka por shaka por ngi jiyo banya kren banya phliu jingbut halor ki phang gi bedei bat ka kot ka khya te hoit ngi tip bakum ki briu hingi je kendo bat ngi jiyo ban kyam mi shibun ki jingpang ki ba pher ki ba kamet ka jungi ka don kam banya le prasha hoit ki don ki ba ngila banya dana ka bayo na ki don pat ke bangi ngat na gi ja jingpang te ngi don kam ban yo igi jing sumar bat kumta ter te kumta ke ai ka ban penlong ngi ban la ban ya dai la di ka long bangi di ban don ka jing tip shapang ki jingpang ki ba pher khnang bangin la ban don ka ta ka jing pun kup bor ban ya dai la di bat ban sumar nu lada kumno ngi yo kem mi ki jingpang ba pher te ko we ki jingpang ka bangi kwa banya kren manda ka singi ka de ka jingpang malaria hoit ha ka arpusan tarik bana ya yong la rakhe ka world malaria day te kumta manta ka janmiet ngi don bat ngi iba Isaiah Kharmau Phlang ibadai state consultant for behavior change communication po jong National Vector Borne Control Disease Program NHM batkum jori ba Gary Copperfield's CM ibadai East Khasi Hills District Consultant jong National Vector Borne Control Disease Program NHM barhagani ka janmiet nginyo banya kren bat ki halor kani ka jing shaphang kani ka jingpang bat kum joro ki program ki ba pher ki ba pentre kam hagani ka state ka jongi ha ka ba dei bat kani ka jingpang malaria ti ha chwa banginyo banya kren bat ki nginya phai khendiat shakini ki clippings. Malaria is a life-threatening disease. It's typically transmitted through the bite of an infected Anopheles mosquito. Infected mosquitoes carry the Plasmodium parasite. When this mosquito bites you, the parasite is released into your bloodstream. Malaria can occur if a mosquito infected with the Plasmodium parasite bites you. There are 4 kinds of malaria parasites that can infect humans, which are Plasmodium falciparum causes a more severe form of the disease, and those who contract this form of malaria have a higher risk of death. An infected mother can also pass the disease to her baby at birth. This is known as congenital malaria. Malaria is transmitted by blood, so it can also be transmitted through an organ transplant, a transfusion, use of shared needles or syringes. Signs and symptoms. A malaria infection is generally characterized by recurrent attacks with the following signs and symptoms: moderate to severe shaking chills, high fever, and sweating. Other signs and symptoms may include headache, vomiting, or diarrhea. Malaria signs and symptoms typically begins within a few weeks after being bitten by an infected mosquito. However, some types of malaria parasites can lie dormant in your body for up to a year. Diagnosis. Blood tests can show the presence of the parasite and help tailor treatment by determining whether you have malaria, which type of malaria parasite is causing your symptoms, if your infection is caused by a parasite resistant to certain drugs, whether the disease is affecting any of your vital organs. Some blood tests can take several days to complete, while others can produce results in less than 15 minutes. Treatment.
The types of drugs and the length of treatment will vary depending on which type of malaria parasite you have, the severity of your symptoms, your age, and whether you're pregnant or not. The history of anti-malaria medicine has been marked by a constant struggle between evolving drug-resistant parasites and the search for new drug formulations. In many parts of the world, for instance, resistance to chloroquine has rendered the drug ineffective. Hadian ba pila yo ya gitu ki clippings mentang inya phai sha ka studio ka jongi ho ya ka por nga pediang sobha iba Isaiah Kharmau plang bat kumju ro iba Gary Copperfield sim sha ka program te kumbala lam khamat na shwa nginyo banyak kren ya ka phang World Malaria Day but ka theme menta usnem ka day reaching the zero malaria target te ba Isaiah nga ko ban phai sha phi khindiat phin batai ka jingrakhi ya ka World Malaria Day. Kubleci bun kong bala ba ngiyo kum kani kalat ban yo ban pensapriang ya ka kubor kumno ban yada na ka malaria te sapang kani ka World Malaria Day kadi ka sngi ka baju rakhe hi daga parthai baro ka wei ya kani ka kumno ban yada na ka jingpang malaria te ka phang padeng kum phila ong mane reaching the zero malaria target lane ban kot saka thong ban pendu ya ka malaria kani kadi ka phang pedeng balabu daka World Health Organization but haman la ki snem ki phang pedeng jong kani ka World Malaria Day ki jukala na ka snem saka snem katkum ka jinglong jong ka jingpang te ha kani ka snem menta kani ka ban kot saka thong ban pendu ya ka malaria ka pen i ba ngila la ban yale ya kani ka jingpang ha ki sni ki snem bala adab amar mencuali kala jur bhaga malaria kadi ka jingpang ka ba shiteng na ka perthei ngila ban yo pang bat ngi kadon ka jingma na benta shiteng jong ki briu ki ba im haga ka perthei defenda pe ka jingpang malaria khamtam kadi ka jingpang ka ba kala shimbun hadu kata ka jingbun jong ki jingim ba phenda yanu jor phenda shim ki thma ba baro ki bla juja ka perthei ki jingim bla du hang tu ki dang bun ki briu ki badu ka jingim na kani ka jingpang malaria te ka World Health Organization kala bu kani ka phang pedeng ban kot sa kata ka thong ban pendu jai sendon ya ka malaria ngila poi hadu kani ka stage menta langba ki kam tri kam jong kini ka National Vector-Borne Disease Control Program. To kubli shibun ba Isaiah ta jing pen shai jong phi khindiat chpang ka ekani ka World Malaria Day te mentangan phai pat che iba Gary pila ban batai shu ki parlo ki jingi ki pet ka ekani ka jingpang malaria mo ha kanu kom ka dur ka dar jong ka kan kubli shibun pa te kani ka jingpang kum ong ba Isaiah ka bala jan ru ki snam ki bo menchwa le kanang ya te hadu menta kum kat kum te ka team ka bala ong mentan reaching zero malaria target kaba kumbangi tip menta kat kum ke national program ni haben eliminate malaria by 2030 te kabening kong kani ka malaria kalara dunia skai projong kubangi ong tin pareng female anopheles mosquito kada kaba kuntha uni skai projong te haba uni skai projong kuntha te kadon kata ka bagi ong tin pareng ki develop kita ki merozoites ki rung shaki show long snam nang taj ki sami kini ki jingpang kumbangi ong menta maki dan artli ki parasite jong new khyang jingpang malaria ta we ki ong plasmodium falciparum but we do plasmodium vivax te ubak hama ude new plasmodium falciparum ki baki ong TF kis namar lada fimkloy ban treat yaune brio ki la ban poisha cerebral malaria sakawiru lapan yapro te katar kade ke badan kam kaba kum mengi ki betray hakani ke department ngi din pensung thu i ki ba balada fidon kanunu ke jingpang shit lane kanu ngi ben kloy ben lej sheki jaka sumar la hade hasnong kum mengi ong ngidon kita ki asha langi de ngila ben lej ki village sheki health facilities PHC sub center ne ki wiru ta kamut ka jingyo ya kani ka jingpang ka dai betang na ka jing sha kan tha tau skan projong mo bakit yo ni upnyang jingpang
ngalap an ong ken boro chikata shaba kin lap ya kanika jingpang ba kade lengba ka jingkantha une u kan perjong ki brio bunsin ki jumut ba kade lengba kal air te ha kanika kentin malaria ru kawan naka kentin latin hi ka ba mud mal air kamut ka kal air ka ba jabo te hadian dangdei dang hakini ki spasnem hi bikilap ba kade lengba une u knyang jingpang kumbalong ba gari kade lengba une u Plasmodium vivax but Plasmodium falciparum kiba penlong yang ni ka jingpang malaria ha ka ba u kan perjong ura ikini ki knyang jingpang kadi nang ta kan Te kamdei ka ba yabit nakal air ni emo kamdei hadu menta ki bun banang klumar kidang ong lesi ode naka jabo ru la banyo malaria la lesi ode babam ki jingbam ki ba phalla lani naka jabo lani naka leer te bunsin beki ong bagadi ka jingpang jingshit tu mo te ki ong ba lesi ba kala ka mariang ki along kumni handrei baro ka di tang naka daw ka jingdat jong kan perjong te la pen sapriang ya ni ka jingpang ru lada don manu ba pang jingpang malaria lada kan perjong u kejet ya ka snam jong itu ibadon kan ni ka jingpang malaria tu kejet gitu ki knyang jingpang lada i nu kan perjong kejet gitu ki knyang jingpang bad lada udaj ya we lani ka we ka brio pan hakata ka rukom yo ban pen sapriang ikini ki knyang jingpang kamdei kin kum ba yabit ba ong ba yabit bayong kli ba jing shit la si mo ba ba bit bayong kli we ni we kan dei kum ta kan kom bit mo ade bit tang no uskan perjong tang no kan perjong te pe izaya mano ba ki brio ki ba kham mo ki ba kham yo ya kan ka judging pang ken bunsin habak ngiong ki ba khamyo di ki brio ki ba piong ki di ki ba don at risk mo te haki statistics lalap ba bunsin ki ba khamlong at risk ki di ki khna ki ba hapo ka sansnam karta but kumju ru ki long kami ki ba pun khun te kini ki ka risk jong ki ka khamjur lada ki yo ka jingpang malaria namar ba ki dawai ru ki long ki ba khlan te lada fi long fidang pun khun kamot ka to ga risk kadang long very high but kumju ru ini ki khna kiba hapo ka sansnam handrei habanga ong ya kata baro hi mangi ngilong at risk nakani ka jingpang malaria lada sumar kala bande chaka jingyap lada sumar ya kani ka jingpang malaria tisim ra don ya kanu jingshit ka ba lesi ka bam la ban penjam shur adon kaman ban net pen ina wot mo hoi kat kum ka national guideline le lada don kanu ka jingshit phidi ban pha test nam shi sandon ha ka jaka sumar ka bajan e khnang ba ngila ban rule out lada ka de na em ka jingpang malaria namar kani ka jingpang lada phiyo tang khandiat sngi nadu ba phi ki dak kishin hadu da phem sumar phila bandu e ka jing em katuka window ka long ka barit ma te na kata ka daw don kam ba phen sumar no shi sandon kata ban yo jing sumar phidi ban test nam shi sandon but mdi bandi dawai hi bun sien habangi don jing shit ngi di hi ki dawai paracetamol ki dawai shit nei ka to ka long ka ba ma shu namar kanja yu kan shu buri ya ka to ka jing shit ndei henry ki khnyang jing pang pat kila nang roi ha ka met jong phi te hadu ka poi upot ba kamla shu ka met ban yale ikini ki khnyang jing pang kan sa kiu kan cha ka jabing ba ki ong ka to ka brain malaria la yo to ka brain malaria le ka nang jenjar shu ban ma penkon te fila bandu ya jing em lada fem sumar kloi te ba gari lada fi don haki experience jong phi ka feel fila lap kum kini ki cases ba ki brio ki penslam ya jing sumar te namar pi kalong kum ni namar lada menta shibu ha bangi yo kini ki any symptoms mo kini fever kum ga fever takadaw ngi ban kloi kum ongi ba isaya menta ngi habli kloi shiki asha min namar kum bangi tip menta kama shapo ki village ki shnong ki thau ka dik asha ka baning kongdo takadaw kum ka program jungi ngi shi yai ban ha bangi lecture feel ngi shi yai ban ni ka asha nama ka dik first maka ka ban tip ba hangnu kanu ka yeng ka badan pangshit khna ban pat test khna ban yo ban eye treatment ni dan like long positive ni la ban eye treatment bud katar ka dan kam tam e kedika asha narau hadu menta
namanta kan ke elimination ngidon kam ban strengthen kan ke surveillance ngong nya ban penkiu ke surveillance kamut nya ban let do to do visit ban bangin sung thu ba hang ni ka yeng don ne em ki ba pangshit kanam bangin yo ban record kan Te ha kabaya dai pat ya kajing kenrei uni kani kajing pang malaria mo hatu don de ki jakane hatu ka dei na ka jinglong ka sun beneng ne ha ka perthai hi bor ko we ne ka don kani ka jing pang nama kani kajing kenrei ka jika ma ki don bun factors rei ka ba menta ka main thing ka ba kum ka prevention mo prevention and control measures mar ki bun chan first thing kaling kong ka di ki ong kata ka indoor residual spray nang ta ki ong kata ka LLIN use of insect bed net ini musari nang ta ki ong kani source reduction ti kum ba ong ta uni uskan perjong kebening kong do kumnu bengin rat deng kong kemut nya ban tip hakinu ki jaka ba ukha peleng uskan perjong ti on da ngilap ita ki jaka ti ngila ban shimiki ngila ban hikai ki pa kumnu ba finrat deng kong itu ki jaka ki bakha peleng sky perjong kenang ba pinlai nagani ki jingpang malaria kata kamut ka jinglong ka sun beneng kamut ban ong ka temperature ka temperature ni don kan ma teng mta vinya man ong ki temperature na ma kala change fi kum min shwa kisna min shwa ni shit ong shit bun kes tang shapo garo shabashit mo for example kum hapo East Khasi Hill district East Khasi Hill district min shwa ngi ong ni don kes tang shagini ki border area kum ka Mausan Ram block punusla Henry minta wat ki case ru kila don chini shapo kini ki bingi ong ki non endemic block kum ki melim block kum ka mau plang block ki case kila don Henry namar kani ki jing don case ka de ka migration nama ki briu minta kim shong shu tang shijaka kila nang migrate na way shaway na ta ka daw kalong hata ka kom ken taro kam de ba depend tang haki jinglang omrik ka shong ru hak environment ka shong ru ka jing migration jing briu na way ka shong shi way ka shong kata mut kitu ki bri ki bawan ki jaka ham kan rei ni kan malaria ki wanra lalong no ki carrier sen ki nongra sikini pergi jaka ki bakham duna ti utamut uskai perjong la ban kan tha ki ban pen bit biang ki we kalong ha kata ka rukom ke phenda pe ya ka jilla jungi khamtam ka meglaya kadi ka jilla ka ba contribute bone ki cases jongka malaria hangni ha India bunsin ka daw kaba ka contribute ikini ki cases kadai ba ka findape hakini ki areas ki balong high endemic ka temperature ka humidity ka long perfect na banta kini ki khnyang jingpang bakin roi te na ta ka daw ngi haki snem ki blale ka meglaya kadai ka we ne ki jalla po ka re India ki ba contribute bon jongki malaria cases in fact ngi contribute 100% jongka population po India tangbang ngi contribute pat arpu% jongki malaria cases hagini ki snam balada kadai dang shan kan mentabing lala ban control yakini ki cases ka jala jongi Tengemut ka kum pi ong mo ka don ka certain temperature ba uni kan perjong uroi kan uroi te habang ipet pat ba Isaiah ya kanika mo kanika ba ong reaching the zero malaria target namut kin don sibun ki program control program ki don kampan tre kam pila ban batai khindiat pangita ki program te katkum ki fendapet hakini ki snam ki bla adapt mo statistics wise kan haki snam arhajar khatsan yearly contribution jong malaria cases ngila poi la jan san pho hajar kumba sa phopra hajar ki cases bingi contribute haga jalla mo te fendape hadu snam arhajar arpho pan ka jing hiar jong ki cases ngila la ban contain mentangi yo stang kumba khat praspa case hawaja arhajar arpho teka tuka decline nadu arhajar khatsan hadu arhajar arpho kala long hadu khandai phon 100% kamut khandai phon riu na shispa ngila la ban panhiar yakini ki cases tikini baro kila kadi ka ba contribute hi ba kin hiar kini ki cases kadi langba kani ka ternat rekam jo ka khya ka ba na nang thina po sarkar kme na Delhi kadi kani ka National Vector-Borne Disease Control Program temangi ngidon kani ka Meghalaya Vector-Borne Disease Control Program bangi yo ka funding nang the bangin pentulun ki kam
Ti ki kam ki dei kani kan ban ai ki jik sumar lang ba ki dawai bat ki testing kits ban ai ki musari ki nong snong baro bat ban pe ki benta kumno bengin reduce kini ki bengin penduna ki jaka kharoi ki kan perjong te ki findape ki details ngan sa request ba gari ban batai kan ki details kadai kumno ki pendan kam di ki dok ha ban reduce ki kan perjong kumno ngi pendan kam ki musari but hakaju kapor kini ki testing kits but ki dawai dengan request gari ban chu elaborate khandiat halor kini ki interventions mo ni khat ki interventions ki ta kumbala ang ba isaya kita ki interventions integrated vector management interventions IVM te ka bening kong namasdang ka diagnosis menta kum ka program jingi ngi pudan kam au ADT rapid diagnostic test dan ni blood slide ti habangi shimsnam ondang la shimsnam ho ni rapid diagnostic test ti hangtu la don lupa ilom kinja device hangtu la don lupa ke result untuk PV PF de la pau ki line hangtu any line whether it's PV la ni PF ru la detect into positive de la ramdon line ru it's negative di ondang la yo ki result then ngisa compile hakita ki reports ki bangi sheet compile right from the grassroots level la dut nakina po ki village ki sub center ki PHC ki compile ki reports then ki send support district de haka district ngistang ban analyze ki reports but ondang la dep analyze ngisha compile state but state ki send support national level to in case menta la dangi don any positive cases mo in any village akan unu kasnong idon positive cases kay ka kamram ko jungi na po PHC na block district events na po state ru ngile ikata ka case based investigation case based surveillance namar menta bangin reach that zero indigenous cases mo kaneka for elimination of malaria by 2030 nya banya kini categorize mo idon kita categorize bal asset from the national level mo te kemudian haban lek kini case based investigation kemudian haban investigate iwe case bangin tip ba itu case ilong indigenous lani imported case indigenous case kemudian case kemudian ke history of movement jeng tu patient kam don jenis nu ka debit nakatu ke jaka imported cases kemudian ba ke history of movement ila ban wan shanu shakwe pat ka jaka ila ban yo na kata ka jaka kata de case based bangin tip whether katuka case kelong imported ni indigenous ondang la deb le kata ngidon sa kita ki we ki hapo ka program jingi kita ki onke entomological mo kata ke entomological ngidon ki staff ki jingi ki ba study yakini ki vector yakini ki scan perjong ki le chatu kasnang ki le collect yakini ki plank scan perjong anta ki la ban kemru yakini ki adult mosquito por min ki collect eki dan ki study kenya ki study ki dissect ki pej lada how to scan perjong new adult don em to parasite plasmodium vivax don lani plasmodium falciparum dadap nang tapan ngiwan sekineki ni pentip igi brio kineki line usage mo kumnukin penan kami musari hakanu kur confident penan kami musari hanu ka por pediban bo ik musari hakanu kur confident bo ik musari namar kumbangi request ki pajba man bangi le chesnong penan kam ya musari pediban bu ki jaka bakini musari pediban tensok hapo tensok pediban plate layer ki kelung kumbongi ba isaya mene ki ba armet ki kelung ki main ki beran kam tiap musari nak taru ngishit ong teng yakini ki blech po bri bakin sungu bah ban ra ki musari namar katur ki ba kadi kapor ka ba kinawan pai kapor bikidan chibri mar makidan kini ki anopheles mosquito ki ba kisu tanat ki shit ong ki ta ki vector forest vectors ki ba don ki ba sa cloud eru ting shit request ki pa ba bikin ra ki musari sha bikin lech ni sha bri shi kin pendan kam nang tapat ngidon kata ka sus reduction kumbo ngila ong mene kata ka breeding bangyaban pet iki jaka balang tada don kini nu ki jaka balang ni hikai ki patba kumnu bendu itu ki jaka balang anta ki top ki bapibu hayeng ru man khang bhai ki bonum ailat ya kajing kha peleng skan project nang ta ngidon sata ka wei ki ong kata ka indoor residual spray
kejimut indoor residual spray kamut bangi haban ai spray hapo yeng mde shabar lada pi namar bun ki kidan ki pai ba ka jela ki jungi ki refuse ya kani tong ngi su thu ba kata ka jing teng ki yeng ba kham ba te ka kta mo mengi spray lu ni DDT mo te ka kta ka tho leng kum ni kum tai henrei ngi request pede long majority kini ki yeng ki ba shanong kondong break ki ki yeng ki bampat de ki yeng ba ngi request ki bangin spray support namar la ngi spray shabar uskan projong urung shapo pi data rong is I kerteng indoor residual spray ni don kam ban spray support te kita ki Temu kadi ka spray kam penmensau ye ki brio pat ki badon kam sa namar kanum lele ka spray even ka LLN ru kanum lele namar ka de ka strength ka de unif naman tau tu skan projong ti ba Isaiah pidang don even benrap holor kata no namar bunsin ngala shambi ka field level ki brio ki complain chapang ka spray bunsin ki ong ba ngimi knyang ngimla sha ka daj ti ya ka musari ru ka di ka musari balawi dawai ti ki ong so daj met no so long no kan ti henry nga si ong bet bunsin ya ki ba phila ban so daj met phila ban so long ki ong tek shit ban da thia po musari ru kim tre pandon kam te henry fin da ya nujor ka jingkhia kan fin da ya nujor kadang la ba fi shit met fi so long uncomfortable fi daj to ka met lani fin da yo kan ni ka jingpang ka ni ka liang phila ban du ka jing impat te fin da de ba fi ken ba ka ta ka rukom ka don ka jing montoy ba fin ya dai la di na jingpang te bunsin ye kini ki musari ru penda sai mde ban sai sabon vidi ban chu sai be kum to that ha ga jaka ba ka na khasngi ke mde ban thia dai ban that ha jaka ba de direct khasngi te la dala ban le kum ta phila ban ya dai la di na ni ga jingpang te kani ka penon kami ki kiwe pa ki panyada ki jingrung skan projong mo kami sini ki good night lani ki mo ki mosquito ki to la ne panyada kituli ki long ki ba mentoy sibon ban pendot kam teng haba phili jingle cha jaka ba shit babun projong phila ban ta la di gitu ki odomos te pendat le sa shanoru phila ban ra gitu ki good night ki phila ban thang ki toru kadon ka jingyada na ki jingsa ada ki kan projong Teh kabaya day ba kani ka jing kishit na ka jing pang malaria bat kani ka jing kishit bayong kli ke ba le singe yo hatu ka don bangin la ban itho ka jing per mentai bunsin kidon ki ba long asymptomatic ru kamot bampen I ki dak kishin mo te bunsin ni kitu ki long rare bunsin hi haba phiyo kani ka jing pang malaria ka dak kashin kan pen I be lang ba ka jing shit ka jing kyo med phila ban yo ka jing thakli ka jing kingkli kitu baro mo ka tu ka jing kan roi pri ka jing bam kwa ba me ti ka tu ka dak kishin jong ka jing pang malaria ge di kumta ti henry kila bandon ki kis ki ba kham long rare pat bam pon pau ki dak kishin te na ta ka daw ngi ong ba lada phiyo kanu ka jing shit ru wali shim chance wali di dawai hi ba ba phile pha test yala di hai ki jaka sumar bajan pha test nam yala di kadi gumta de him bam de ban khen sting mo namar ba kani ka jing pang shit le tingi la ju am lien man bu paracetamol ban di be le se kan pen man sau ban be la da test ta kamut la de ban su thu hi la da manu bolong at risk de ya kani ka jing pang bat banda le shim dawai te ba gari ha ka ba ye day bat kini ki program ki ba pi pentrai kam ki ai ki jing ya tungko mau siang lani ki jing ki ba hakmat be pe kan du ban nding so tanat ba ila ong ba ka jing job ka 96% mo khana 100% ndai ki jing ki don be halenti ban kot su taw mau jing job la ban jer khandiat khana ba ki briu kin so thu ngai ba ka don kam ki jing ya tre lang jo ki briu ru mo ki jing ki bangi shem kata snam ngilai tre mo bat kham tam bagi pat ba kalong ka bening kong du ka de ni ka jing skung tu ka jing kloy jing ki pat ba bakin one chekini ki cheka sumar kan kumbangi ai mangi ki IC awareness program shaman ki feeling shi request si ki pat ba munu ba pangshit kum ongi ba izaya mentan ki de ban kloy ban one cheki asha lenishin kita di kata di bening kong ka baar ka de ni ka jing pudon kam musari teng kini ki musari ki ba ka government of India kala ai teng ngila hikai ki pat ba pidin pedon kam hok iki musari
Henry ngisem pada don ki jaka ki snong ki ba ki briu long teng teng ki pron kam haba kwai dok ha pron kam ti ngi request kan ki pat ba ngi shei ong ngi shei ban ki ba ya kai ke musari ke ba pila yo pron kam ya ka ba dei ban pron kam kita ki min ki bangisha Iba izaya hakaba ya dei sotanat ba pila akdaw ya ta ka jing job hakaba ya dei bat kan ka jing job jing program hame galaya pila ban jer kan diat kanang ban ki pa ba ki ba pe kan ka program lo kin su yo man sim kan ka meglaya hakini kisnam blada pendape ha usnam ar hajar khat khandai ka meglaya kalayo ya ka award for best performing state in India the state program officer jungi ha to ka pori Dr. Rilin lengdo ila late shadu sha Gandhi Nagar Gujarat ha ka to ka national summit ban accept ya ka award mo then ha ka ni ka snem ar hajar ar phopat lengba ka to ka World Health Organization publication ki lab ba ka meglaya katkum ka to ka World Malaria Report jongka WHO kala long ka ba wan nangkong ka ri jongi ban penduna ya ka jingpang malaria mo te kani boro ngila ban attribute lani ban ai ka credit ken sha ki nong tre malaria jong ka jalla hi boro ko we but kumjuru khamtam ya ki asha ka field level lamda ka jing trikam jong ki asha gidi ki bangi ong ki first line defense haka village level ba kile nakawi ka yeng sa kawi ka yeng lani kinong snong jong tu ka snong kila ban le cha ka asha namar ka asha ka don kini ki baki khot ki rapid diagnostic kits ka asha ka la ban test hang tu ada lab of the positive na manta malaria phila ban yo dawai no phila ban jam no hang tu te ka jing trikam jong ki asha ha ka tu ka liang ka diagnostic but kham tam ban ai awareness ru yaki nong snong kala along ka credit ka ya bone sa ki asha par kumjuru yaki program manager baro nadu ka block level kaba ki don kini ki malaria technical supervisors ki bala bandit visit haya man laki health facility ha ka block level hadu village level yaki asha iwe but kumju yaki district consultants kumba gari at every district ni don ki consultants but kumjuru yaka state program management unit ki bala tri but met but man same ban poisa kani ka thong ke ting song tenat ban yo kum kita ki khubor ba ka state ka jongi ka don mo ka yo kita ki khusnam ki ba kum kita ban job ya kani ka jingpang malaria tiba gari ji osngo ba hoi kum pila batai ba ke ka khamlong kan rei ki jaka ki ba kham shit te lada ki brio ki ba shubu kum na shari lom shaba kham kriat ni ki high altitude ki le chi ki jaka ki ba shit hato ki don kam mo ban shem ya kanu ka jingya da ka lat jingya da mo ni kita wai ni kini banyak dah don kam ban ne kum ta ne am kajing yada tingi don kam ben English no namar menta ka temperature it changes no climatic change no ka change the adaptation jong new mosquito ka pair ti sikijak menchwangi ong kumbang batai mene jaka ki ba im tang basit teng udan ki ba kriat ula bandan ki kis ki budan magi shap mshangi dan tang basit ki kis mentang shaba kriat ni dan kis te ki lajing ada te kita hi ki mo ki budan kam musari nang ta kita ki kumta mene ngila ban use ki all out ki ai bingi tia kita hi min to blishibun ba gari te ngin ni phasha khindet chi jing pen mana ban ngin sei betang biang ye kani ki kren ga jongi ka studio
Hadin gitu gijing penmenang inya phabiang shika studio bat hoi gidang don ha gijing kren bat iba Isaiah Kharmau Plang bat iba Gary Copperfields em halor kani ka phang World Malaria Day bat ka theme mentau snem kalong reaching the zero malaria target kabamut kata kabangin ya nginya be sakata ka thong ban pendu khat sendon ban pendu yak uni uknyang jingpang malaria na kani ka jalla ka jongi Timentang inya phabiang shaka studio tiba Isaiah ngako ban phai shpi kadi ka jing yatrai let's say kanum dei tang jong ka department ka ba pp pet mo let's say ka don kam hi ka community involvement participation ke gi jing don kam jong kani ka jing yatrai lang jong ka imlang sa lang ha ka ban penyo shu ya ka jing job ha kani ka banyele prasha banyele ya kani ka thong halor kani ka phang fenda pe ka jing trei ladangi trei tang nakaliang jong ka department ka achievement jongi kan long tharai tang 100% rung inumla namar haka fenda perkhat haka liang ka manpower kan nungut ngila ban be shanu kan ti henry kani ka jing ya trei ban job ani ka jing pang kadi ka jing ya teli lang jong ki nong song snong baro ti bunsin ki nong song snong ki ju ab kita ki scheme ki ju ab ka sarkar bakan sale hi ka sarkar henry ka koi ka khya ka shong ha kti jongi iwi pi iwi te lada ngi shim ki steps ki balong simple bhangi bot tak ki kandon ki ba sub bhagi ni ki kandon ban bot kawai de banum ailat ya ka ban lang te fenda pe bunsin ngi ju stanat ban pelang hagi berti te da ngi shu e be ka to ga berti fenda e tang stayo ru hang to la kharoi ki kan perjong tigidi gitu ki kan perjong ki bansa rung hayeng jong phi bansa pendik ya phi mo te lada ngila ban drain no ya to ko the no ya to ko la ni tap ya baro ki jaka penlang ka to gadi ka senjam ka ba he du ka ba fila ban sim ban yada na ka jing kharoi ki kan perjong te hak kawi ka liang ru ngidei ban ma le khoj ki shakya rieng jongi bunsin fenda pe he kini ki pela pat ki plastik khamtam mas ndap slap la lang gitu ki pela ki plastik hang tu kan u perjong u yo ban kharoi te ngidei ban yale ban pen khoj be gitu ki shakya rieng jongi ban la gitu te sakawai pan ngidei banum ailat yu kan perjong bandat yangi kamun dangi pendan kam di ki musari nakaliang ka sarkar ka ai gini ki long lasting insecticide nets ki ba musari balawi dawai tangba ngi ai yakini pan kada don da ka survey bingi ji tang kitu ki jaka ki bala long high endemic Henry wat kata ki pat ba baro ki la ban pendan kam di ki musari la jongru man ba pithia khamtam ki khna rit bat ki long kami ki bala armet pidi ban pendan kam be da musari kamut banum ailat yu kan perjong bandai nada phile shanu jaka ba khamlong endemic pendan kam de ki dawai kelan ru mata ela dia but lada phiyo jingsit phidi ban pendan kam phidi ban lek khanang sa jaka sumar bajan ban pha tesnam te lada ngila ban but ye kini kila ki kendon ki basuk ba tang hang ta ga jingjok kan de ga jongi long ba ki nakani ga jingpang malaria Dengan ni ka khot hi ya baro mangi kinong song snong bangi nya trelang namar bun sin hi ka julong ka jing million jongi ba ngin ngiat be ka tanat mo ka tanat ka kot ka khya ban pej ban penbit penbiang ka jinon kam jongi hendrei ka bentah ka jongi ru kalong ka ba kraw ha ka bangin pinyo ya kani ka jing job pat hawat hadu ka kusnam hiru ha bangi job om dei tangi jing pang malaria hendrei ki jing pang ki ba bon ru tiba gari ha ka ba yedai bat gajing trelang mentan iba Isaiah la batai mo gajing trelang jogi nong song snong ha ka ba yedai bat ki wei pat ki department ha jong ka sarkar hato pi don kam man gajing snok ti jong ki ban job ya kani ka thong kat bat ki wei pat ki department ki bangi don kam ki long kini ki PW department ki ba for this construction namar teng ki yeng ki bangi sham ha ki yeng ki brang shushna ki building brang shushna haba slap haba ka don ka jinglang ding request kumi ka tu department ba kala ban long ban eradicate ban wengi ti jinglang mo ha ki building bashna lane for example fishery nama kumenta that gambusha releasing of fishery but the ka tu di larvae nama new gambusha ude judge gambusha fish ude judge
dok ha ubayarap ban ba mi ni peleng skan perjong de ngi request long kom ta kan la da kini ki department ki trailang ban ngi ka health long ngin la ban penduna ya kani ka malaria case kani speech Teganu ka kamru kamde ka ban chania betang ha ka we department kam ka jingya trailang ban job kam tam mentala da awan sa ka por slap ka jinglang kan nong ka babon mo ba izaya haba shubu ubriu mentau bala yo ya kani jingpang malaria ha ka shisin hatu u don ada high risk ban ya yo si yo ya kani jingpang la ni hatu tu jingpang bala don ha u ada syadaj utu kan perjong la sumar hatu ka tu jingpang kan khebyang hine de don kam syadaj biang sa shisian ban lada udai un yo kem yang jingpang kan hakipor menchwa katu ka jingpang ka ba khebyang ka de ka ba fiyo tu plasmodium vivax te lada fem complete ya ka treatment lada fem ai ka jing sumar ka ba pura utu jingpang u shong hapo jong phi ha u donut jong phi mo te lada ka immunity jong phi ka hiar u khebyang kan te bun sin hi por menchwa ki chi ong kan ba sin bala yo ka khe si khe hanri menta pan lada lengba kini ki dawai ki ba thamai ki bangi yo ki ki ba bha palat ba la ban rat deng khong sandan ya jingpang na ka met jong phi tu ba khamma shu shu pan u de ni u plasmodium falciparum u ba lada phem sumar phila ban du no e ka jing em jong phi lada phem sumar hanrei lada phiyo jing shit lada ki test positive na ban taw no falciparum lada phidi ki dawai phidi ka tu ka cause jong ki dawai kum bala ai ka phila ban yo ka jing kot ka ba pura tu brio ula ban yo biang ya ni ka jing pang lada u expose biang ya lada lada usha kan tha biang au kan perjong kam dei ra ba phila yo si sin kamud phinum yo so lanu teng teng uju si uju brio ula ban yo bun sin ya ni ka jing pang tang ka kalong ba ude ban di pendap ya ki cause jong ida wai ha ka por ka ba yo lada u yo nengkong ya ka jing pang ka ba kong san ka di ban pendap sha ya ka cause budi ban di pura ya ka ni ka cause jong ka dawai namar ba lada phem di pura ya ka cause kala ban poi ka tu ka ba ki ong ka resistance kamud uni u knyang jingpang ha jaka bun yap no ja yu unang khlan chu shu te fidon kam bandi pura ka to ka cause te lada phila jam phila yo ka jingkot ka ba pura no uni u knyang jingpang kan ka malaria lada phim yada ya ladi phim sumar fisha kan tha biang uni kan perjong ubara ka ni ka jingpang phin yo pang biang sa sisian kamdon ra kata ka immunity namar ka malaria kade ka jingpang ka ba ngiyo anu ni parasite te kamdan ra ka no ka vaccine ka bala ban yada na ka jingpang malaria example menta kum bangi ong ya ka covid ka don ka vaccine na menta covid ndre ka jingpang malaria kamdan vaccine te ka kham long ka kham kor bangin sumar ken yala dia ban yada yala dia bat lada ngiyo ka ni ka jingpang ngidi bandi ki dawai nginyo ka jingkot ka ba pura kam lele dia ka baya dei bat kini ki dawai hatu kilong ki barem na ni ka sarkar ka IA ne ki don kamban hap thiet ne kini ki dawai bat baro ki ni ki interventions bengi ong bengi ai si ki pat ba baro ka de klem da don kam kanu ga jing sio ki dawai rungi IA ki dawai li ki ba bha kini hadu ki tu ki test ki diagnostic kits baro ka bayade shaphang banya daya la din ka malaria nakaliang ka tanat sarkar baro ngi pajba kila banyo jing mentoy klam da don kam ban siu ai ruem katangalong ka khubor ka ba yo jing mentoy mo na ka bentang ki parlok ki jing i ba pet ne bun sin hi sisin ba pang don ki brio ba ong ngim don pisa ban ne chim dawai ne ngi na ka por ka program ka bangile hang ni so ka ba ka sarkar ka penyo isi bun ki la jing sumari ki pajba khanang ban ya dayang ni mo na ka ba yo ya gini ki jing pang ba gari fidon e ban rap halor kini ki la jing sumar kumi ong ba isaya mene ti namar kani ka ong yang kata ka relapses mo namar pi mak relapse ka shit bun ba kini ki PV case mo mengi ong mene PF and PV namar pi ka rekom di awai ka pair ni kini ki parasite umi PV PF kum u PV ni hab benan kam arli ki dawai ni habdi we ta mengi ong to chloroquine 2. Chloroquine tablet but primaquine
2.5 di unu chloroquine tablet ngi di lysin chloroquine tablet namata lysni for 3 days and primaquine pada namata khat saus ngi de nata ka daw haba kanu ka case ka ba yo ni shit ong ni ti asha lani supervisor jengi ke branch support field baki hab man follow up itu patient iba yo tu PV badan tu yang jingpang PV namta malaria mo kenang ba indi full course itu khat saus ni ma haduk khat saus ni teng ki brio ki klat ni de namantau ni PF pada ngidan kambandi arli kita wai utar ki ong ACTL but primaquine 7.5 mg the ACTL ngidi betang lice ni for 3 days but primaquine 7.5 pada on day 2 de katakan mo main follow up jengi nama uni for PF cases ki brio teng ki di bet mo ki di ma uklo tang spang la do heri for PV case ki brio teng ki kimdi lut deh khat saus ni tarau teng shit ke relapses vi PV case datang ida shim ni bangi le to investigation mo teng ini ki PV cases in shit sham shit kali ki menu fli yo kyang nang nak shidap yo PV case dang arlais nem pi katu kai ki biang sometimes kalong kum turu nama kimdi full course deh tarau nyaban follow up by itu patient hado in the depth full course te khuble shibon ni jing panchai mo ka jong phi ba izaya but kumjur ba gari halor kani ka jing pang malaria o ngila ji asngo ba hi kani ka jing pang labon bon snam bang la asngo ka ba sung si long ki don ki badu ka jing em handai ka jing song tanat par ka long ba kila panchai ba ka state ka jongi ka don hakata ka lenti jong ka jing job ban job ya kani ka jing pang bat kumju kum pilai asngo ka jing kran ka jing karpat ba ngi don kam ya ka jing trailang kinong song chnong ka jing trailang ju ki we pa ki department menginang yu issue show ya ka jing job ka 100% halor kani ka jing pang ba ka state ka jongi kan pau shakmat hagri india hi par ko we bakalong ka state ka la ban job thiau ya kani ka jing don jo kani jing pang malaria tekni ka por ka de ka por ta begin pin kut no ya kani ka program ka ban pin pau ka jing skongo ya iba izaya kharmong plang ba kamju ri ba gary ko feel cm na kamta ka por jong ki banwan batai ngi shaphang kani ka jing pang de tar hadu bangin de shambyang ha ka wai pat ka program health essentials sing ai ku blai phi baro